Kublai cibun ya pi baro ki baju pe ya ki video hakane ka channel. Hakane ka video ko ban ong bahato pi ben lane pi aro ya kum kine ki brio ki basat klebit hapadeng uslap bat ka keti. Kane ka tamasa la pelong halai pawai u Oktober bat sitarik u November. Kane ka tamasa ki khot ka dom marwen festival kabadon hajan nong shalong ken langsau bat wa lulong. Kane ka dei ka jaka jong kita ki jai marwen. Habang apej bat yoi ya kane ka jingsat jong kine ka pai ba. Ngam ong shu ba kane ka dei ka jingsat kemen. Enrei kane ka dei ka jingsat that burom ya ki jai penrio jongi. Namar kane kamla shu bande kata ka jingsat kemen. Kane ka dei kata ka jingsat klebit klemdon kano ka burom lane ka akor. Balai hakini ki kam sngewbha ki ya Shah ya ka slap kia Shah ya ka khti ya ka jersey ha ka te ka madan ha to kila mau ban Shah lane kila mau ban kit khia ya ka yeng ka sem kum ba ki Shah slap Shah khti Shah jersey kum ha ka ne ka jaka wat ki brio ki banabar kila ben ba ki yoi ya ka ne ka video ba ki ong ki brio jong kari ka jongi ki de ki ba bit ki ba bom pendon kam ya ka khli kane ka jing shat khle bit kala bande ka kamba jong usoi tan ubala ai bor ya pi ba phinla banle hadu kine ki kam ki bashat klebit ki bashat that buram hadu ba piklet ya ka yeng ka sem ya ime ipa lane ya ki khun ya ka lok wat sngew e lada pidon ka jing sekuta banga that ya ka ne ka video jong pi hinre ngen ya keren ya ka e ka bade bad ya ka e ka ba pikwa ban keren halor ka ne ka video kublai sibun.